Cắm là cả trình tép đúng ban khung ya utrai lami hasngi balai jeng tép ayom badom Jisu la jam Kiru koi baroken ni na jing dom jing ya Halleluia Jisu la Mihpat jing tep ya u kam la shu ban ban trai u la job ya ka jing ya aga jing ya hang nus ni jong pa aga jing ya hang nu por jong pa Jisu la job Halor kading na uyap namar jonga kabur jongka jingyam kam don bor hangta Jisu Kristus in kis im lami bat shisha job ya ka jing ya aga jing ya hang nus ni jong pa aga jing ya hang nu por jong pa Jisu la job shisha Jing en trong ikas kem ha u Chris utrai ka jing kermen u ai yen ken tiêu jing ya ro buram rungin ai Jisu Christ la Mihpat hagas ki job ya ka jing ya aga jing ya hang nus ni jong pa aga jing ya hang nu por jong pa Jisu la job shisha Halleluia Jisu la Mihpat jing tep ya u kam la shu ban ban trai u la job ya ka jing ya aga jing ya hang nus ni jong pa aga jing ya hang nu por jong pa Jisu la job shisha Jisu la job